Kajing pusan hagani kasngi jong ka khandai darik ujemmang kasnem arhajar arpuwei shaphang ka jingialam daw Mynsiem U BLEI yakiba phila ban shem na ka shiti upol shakinung rom kalonong ka bapra kadokot ka bakhat sa na markat kibalaya lam daw Mynsiem U BLEI kita ken kilong kikhun U BLEI katno nangi kenjo hakata ka kerdan bandon ke jingedei ka bajan bar Mynsiem bakhoy hadu bangin dayo sngu nimat ya kasur ba ulayalam bad ulahika yengi yo anes khatsaw arpunrew henrei penban ujisu hi uang ki ktien kiba ukren kilong ka Mynsiem yo anes nrew fulai kumta kat bangi jin banyaj kot kum ka ktien U BLEI Mynsiem unyo banyayalam yengi om kat kum ka jingperkhat do jongi nreisha kamon U BLEI yo anes khan dikhat lai isaya sanpusan pra hadu khandai hai kisngi kiba kum kini kiba kabor ka jingdom kiwan ban pen shifting lingba kani ka khlam pendebek ni don kam shisha ban yeng haga ktien U BLEI bat ban yan ha Mynsiem namar dei ma u ba ai hangi ya ka jingshlur ar Timothy iwei nyo probab arufra iwei shisha Mynsiem un yalam yengi syaka hok baro bat unyai pentingan yengi kenang bangin long shlur bat ban shania hau nong aplong brot jungi ujisu nakasam arpulai kadokot ka besar bat ngin yai ri tengen hagi tap niang baklan bor jong na kasam ka bakhandai puwei wat hapedeng kini kijing ki bangi mat henry Mynsiem U BLEI u yalam yengi ngimdei ban khuslai ni shepting ngimdei ya ka bangin ling alaningin pisa kum kita ki khun ki jong BLEI wala dangi de ban yat ling baka them le ni ka serngeu jong ke jingyap nginim shepting bat tutip ba Mynsiem jong BLEI u yai don ringkat bat ngi wat ladang ngi ngim su tho ya kata ka bor ko jong BLEI henry Mynsiem jong BLEI u yai don ringkat lem bat ngi ka jingrwai hagani ka step kalong U BLEI to pelat yengi ki khun jong me na ki tersim bashir khai jong kani ka pruthai bat to sumar mame yengi bangin num hapno hakiki mreya ka bangin tip ba Mynsiem jong me u yalam yengi wat ladangi don hapdeng ki jingpang ki jinghitam wadangi don hapdeng ki jingsmusi wadangi don hapdeng ki jingeh ki jingialeh ni tips kem ba me yalam yengi haka kerteng jong Jisu amen U BLEI ungkurkhu igani kasngi